Ako abanay kublay pi paralok ke bala pelupor. Ya kapor ke bakerpang ke jong pi ba pi la ai man sengap ya kani ke kubor ke jong blei. Ngai bo blei unkur ku ya pi kada pinang sengap ya kani kubor haduk bandakut. Ashwa bingin pulai ya keten ke jong blei to ngin lei ya ke jing duwai. To ngin pedem klei jing duwai. Au blei ke pa jing ba meneng ke be shibon try ke jing ngeit ba ke jing snei ke ba milat he. Haga jing im jing ya try sem ba hadron kalang ban nga kalmang sam ya keten ke jong mi. Ya kini ngapan keteng Jesus Christ. Amen. Ngitip baki kon Israel kat baki dang mi na kapok nakari Egypt. Ngitip bah kalenti yai ke jongki kumba sau peusnem ki yai lenti. Bah ni ke jing yai lenti ke jongki anda kila poi ha senai ba kumta u bleu lakhot yo Moses ya kani ngila ban shem na you Exodus lang ka ba arkusau ba kumta u bleu lakhot yo Moses ba ya langut ki paralok jong u Moses bat kum joro ya ki nyeu peungut ki temen basan ba kumta u Moses bat ki langut ki paralok jong u bat ya ki nyeu peungut ki temen basan bat ki la leit ban kendo ba u blei ba kumta u Moses u lei kham hajan sha u blei kat ba ki ni ki temen basan ki ya kham shajan jong u Moses ba kumta u blei la u lei akran lang ba u Moses ba kumta u Moses ba u blei ki le akran hang ta ba bleu la ye ke kubor na kamenta ki kon Israel how Moses baru Moses ula shimnya kita ki kinten ni ya kita ke kubor ka ba bleu la ke pang na kamenta ki kon Israel ba kumta Moses onda kila dep ka jingya kren hapreng Moses baru blei ba Moses ula leit pai syakit men basan ya ki nyep hengut men basan ba syakit parlok jong Moses laingut ba kumta kila wan pai syakini ki pai ba syakini ki kon Israel ba kumta Blei Moses udah late but udah ya tho haki kon Israel ya ke ka kten ka ba Blei la ai ho Moses ba kumta ka ba sing tenat hang ne kalong ngabdan por ban pulei ke ne la ngakwa la pi kwa ban pulei ke ne pila ban pulei di Exodus nang ka ba arpusau sorry ba kumta Moses ula lek kren bo ula yatho syaki kon Israel baro ka ba setanat hang ni kalong ka ba kini ki kon Israel baro shisur ki ong ki jubab yo Moses ki ong ngin le kat kum ka hukum ka jong Blei ngin ko ngo ya kata ka kten ka jong Blei kat kum ka jing ong jong Blei ka ba setanat kalong baro shisur kila munjur bakin ko ngo bakin bod ya ka hukum ka jong Blei kan undap ke jing kemen haba Moses uya snyau ya kan ke jing jubab jong ki lene ke jing monjur ke jong ki bakin ko ngo lene bakin le kat kum kamon ke jong Blei ba kum ta Moses ula le no ya ka kamram ke jong kum nong yalam ula sedang ban le ya ka kamram ke jong ke ka ba hab ban le ba kum ta u Blei ula khot yo Moses ong Moses wano shalom senai Yan ay me daki jing tho kita ki hukum ke jonga. Yan ay me hakit ngi maulan kniap daki jing tho ke jonga. Ba kumta kama ha ka banung kong Moses ulai kendo baru Blei u ai u daki kinten ba on lei ong lene ban lei tho haki kon Israel. Han rementa pat u Blei u ong yo Moses. Wan chini lom senai bangan kendo bat me bangan ai daki jing tho kita ki hukum ke jonga. Bamen yok pen iya ki kon Israel. Kena ya ki ban pentik kena. Bakane kedai ke hukum ke jonga. Bakum tau Moses ulai keu shalom senai. Bakum tau Hashwabu ulai keu halom senai. Moses ula ong ya niki pai ba barok. Pej mentang ngalai kom ngalai keu shalom senai. Henry u la pi don kam kan no gonu ka jing don kam jong pi lei ho Aaron. Bon sa solve ki issue jong pi le niki problem jong pi le pi don gonu ka problem. Bakum ta Moses ulai keu baru Joshua syatau lom. Kalau Moses ulai keu syatau lom ulai kendo baru Blei. Kaba siang si kalong kaba haden tang katu kan isngi bawa Moses ulai keu shalom. Kijing lek jong ni kon Israel. Ngila man shem ye kini au Exodus lanang kabalai pu ar. Exodus lanang kabalai pu ar ngan pulai ka ka ongkum ne. Te habau utau pai lang ula yo i ba Moses ula tut ban 1 year
na utau lom utau upai lam ula ya lang ula ya lum lang hau aron bad uda ong hau to Ieng to thau Blei yangi ban leit shashwa jongi naba une Moses uba uta ubreu ken uba wan lam artet ingi nakari Egypt ngimtip shu la jia ayu yu bahang ni ka basyang si kalong ba hang ni kong tang Moses utut ban wan hier ka ba mut Moses uslam ban wan hier nau tau long kini kon Israel kila ong kila leit hau Moses kila leit hau Aaron bet kila ong thau Blei thau no ingi pe uni Moses ubaya lam ngi na pori Egypt ngimtip ke ba jia yu le ste jong lom ngimtip ke yol sulayap ngimtip ke ba jia yu shna no ingi di Blei thau khna makin ya lam len ti ingi bingin po sha kata ka jaka ka bo Blei ula ai hangi kila pen khenya ka hukum ka jong Blei kamau tang katu kan esngi ke jingkular ka jong ki ong ba ngin le kat baro shisur kia munjur bakin le kat kum ka mon ka jong Blei bakin sumari hukum ka jong Blei kila kong ngo baro shisur han retang katu kat nesngi tang namar ka jing wan slam ka jong Moses kine ki breu kila ong ba thau Blei thau ingi utei Moses ngimtip ke ba jiayu ka ba siang sik along ka ba u Aaron waran ulas dang ban theu Blei thau iki Aaron udan kata responsible lene udan kata kabor udai ban yatho eki lene udai ban pen kemau eki balei tik pa thau lene pa theu Blei thau hanga balei pila klet gitu ki jingkular ka jang pi baru balei Aaron uklam ong ai namar uteng ya ka jingim ka jang uteng ban yatho ya ka jing shisha uteng ban yatho ya ka jing shisha ta kum tau Aaron nostang man theu Blei thau yaki hang ne ka ba Blei yo i ka ni jing lek jong ki ba Blei udah snyo sia namar kila pen kenya ka jing kular ka jong ki baru Blei ba Blei ong how Moses kat ba kidang don halong Blei ong Moses ngamla shu ban sha yaki jing lek jong ni kon Israel mantangan pen jot ngan pen prangan pen damno yaki ni kon Israel but Moses nakapateng jong mekin long kita ki kon jong Moses yo ya kata kabu ban nakapateng jong ukin long kita ki jai ban reu jong Blei han reu Moses Moses udah klem kwa ba nakapateng jong ukin long kita ban reu jong Blei han reu Moses kar bodo Moses udang don baru Blei hang teo lom Moses uya sai baru Blei uya sai ka jing sai jong Moses baru Blei kan ka jur ba hadu kata ba hadu ba kud Moses uang hau Blei Blei laramim la ban maap ye ki kon Israel weng no ka kerteng ka jong na ki kitab ka jong me ka ba mur Moses hun bando ya ka beneng lada Blei penduk pendam ye ki kon Israel ba hadu kata ka jing sai ka jong Moses baru Blei ba kom ta Blei ula maap ye kon Israel ba kom ta Moses wan hier no na tau lom haden sau peu sing sau pau med ba kum ta Moses udah yo ya kini ke jing le klamakor ke jangki udah ba ke jing mane Blei thau ke jangki ba Moses la shu ban sha ha ke jing dom ke jang ha ke jing bitar ke jang Moses namar ki pen ken ya ke jing kular ke jangki baru Blei ba Moses ha ke jing bitar ke jang ola pen pai no utang maulun kriap ke ba wan shim no Blei bakum tau Moses ulat dam hadu kata baru Moses haba kadu kadwai Moses uang yaki kon Israel ukot yaki kon Israel uang Ieng haka jingkang ba Moses ulakot yaki kon Israel bad ula ong kumne no ubadan na kaliang jong Blei wan syanga hato pimbo dang don na em kebreu kepat yamane Blei thau hangte ka Bible ka yathu yangi ba hoy dang don kebreu kadang don si jaj kepat ya klek lang bat kini Hebreu Israel kata ka jaj lebi kede Hebreu ba khot ki kede sumar sha ya kata ka jingkular ka jangki baru Blei ba kumta kini lebi barok kilawan sio Blei bat hoy Blei ulama beki Henry nang don katu kat nengut Hebreu ke badang pen ka donot ka jangki ke badang kwa i kata Blei tha ba kumta
ke Bible ke ong ngi kum balai hajar ngut kibreu ki yap hak tu kapor anda Moses one here no tau lo ke inga kwa mani thu pi hang ne kalong ba kum ba Moses ole keu show tau lom senai ban lei don kam baru Blei ban ya sai na ban ta ki kon Israel ka bai kon Israel ke le pop sini siapa bakum jorok kemau Jesus Christ arjas ne menshua o late sejong beneng bo wong un thau ka Ieng ka jaka bengin syong hang ta ba kemau kan bau Jesus dang don ha beneng kumba o Moses uya side nak menta ki kon Israel bakum jorok o Blei jongi uya side nak menta ki pop ke jong pi ba ki pop ke jong nga ba kemau anda Moses already side nak menta ki kon Israel o Moses one here ban page ki kon Israel bakum jorok o Blei onda kadap onda la dep ka jinga sai ka jingu onda la dep ya ka kam ka jingu ke ka ba un le hang te halom senai ba kom juru o Blei un sawan ba ka jingwan ka arsen jingu Blei ka mau kum ba Moses ukot kinu kita na kaliang jingu Blei wan changa ba Jesus Kristu hakas jingwan arsen jingu un sakot ne un sawan lam ya ki breu ka jingu Blei syaka jaka ka ba udan dengan kerpangat pi ni kwa pi ba mensio tho ba karba o Blei na ya sai yang ini ta ki papu jang pi ber jong na beling haban pen slem bingin one show Blei ba kamau anda Moses one yo ya kini jing lek jang breu khot ya ki ba kum tha kum ba la hajar ngut ki breu ki dang pen kan not ke jang ki bat ki do ya ka jing ke jang ki ba kum joro anda Jesus Christ ondol awan ha jingwan arsen ke jongo on sape bar on sakot ne kinu sha na kita kiliang ke jongo Blei ka jing duwai ke jonga ba ai ba pi ban nga in long na kaliang ke jongo Blei ba onda Blei on wan on yo yangi bingin don na kaliang ke jongo na ngin don na kaliang ke jongo Blei om na kaliang ke jongo soitan ngin don na kaliang ke jing job om na kaliang ke barem o Blei kur khu yangi ko Blei shibon